Shubor nakaslem jong unong san Hima. Naga jing'ut jingnam jong kinongrap habede ba kaching hiar dor palat u Kubi nakalyang uba Seiborlang warba MDC kamau kandau constituency haringkat kinongrap ketika than haga arpu sau tarik naitung arja arpu hendriu udarai ben Kynduh yu menteri badai kemi ya katrat garap karyang u Timothy di Shira banyak keren halor kanikaman habakren shikilat patai kubor uba Seiborlang uda ong ba kaching hiar dor u Kubi hadu artingka shikilo kalabu jing kinongrap hagi babun kilyang Nolor kata ulo ang ru bana kalyang umentri ula pentip baka daw kajing hiador kadai namar ka Jingdon ki Middleman bat kumta ula pentip baun sim kya halor kanikaman. Nakalyang kajong nga kum MDC rengkat bat ki nong ikmat jong ki nong rep na ki sinongkat ka bingila bani don ki badan syabar baki ngila slam ki mlaban poilang te ka chingwan kajong ni bani Kynduh ya Sir Timothy Shira Minister to Agriculture kalong ban ya keren naka benta kan ke jingi ka baki nongrap chungka ka makon constituency ge jungi kia tengku khamtam ka bede be kini nongrap Kubi ge jungi ya ka ba ka dor ha kini kisngi bala dap ka ai ke baki nongrap jungi ki yadi Kubi ge jungi ka dor artengka na lakha ka jungi ka ba lakta sipapalat nakalyang ka jungi nongrap namar ha kini ka dor ka baki yadi menta naka benta Kubi ka chinge ka bakrau tam na ka banta chui ka long bandap an panbiang ya ka yo ka kot ya ka Jingdon kam hi ngasem bad ya ka puli ka dang dia chungi kun kiti ke chungi ka le halor ka ta ka nong rim ka ba na ka lang ka chungi rengkat begini ku nong rep hadin bangila idon ka meeting ka ba nengkong hapo smith ang tai an pat takawi ke jimut ni la yawan lang kum ni nam ta ban ya kini ka memorandum hakamat chung minsa barang burung ka chungi na ka banta kani ka chinge ka pingi tengku Tik kita kijing tawa jong pina menteri ka benengkong ya ka bede bagani ka jing jong kinong rep Kubi ke jong ka bukong san ya ka kong jing lap ka jing shem ka jong ka bangia kerpat ya dipti ya Sir Timothy di Shira minister jong ka rep karyang kalong halor kini ki santli ki mat ki bangila tho ne ka benengkong ya kalong kumba menchuang beriten pareng on facilitate the timely issuance of export challenge for cabbage for Bangladesh through appropriate authorities. Hari ke bakam kongsan kadi kini kapon ke baar ke bangi orang ni ban introduce or declare a minimum support price for cabbage to protect farmers from distress rates. Kabalai ke bangi keren kalong ba nakalyang chung minister rangkat bat ka komen hi Kawei ladakila ban penulong yakni ke bangi ong aktin freng ban make suitable procurement for and market intervention arrangement whenever market price fall below the cost of production but kapon ke basau ke bangi ban kalong ban strengthen market linkage and explore additional domestic and export market of cabbage produced in Meghalaya but kapon ke basan ke bangi kren badi minister ban kalong to intervene with the bank sector to find a ways and mean to tackle the issue of KCC loan for the farmers. Kini di kesantali ki point ki bangi stress nakabunta kini ki jingwan ka jungi bani Kynduh ya i minister chung agriculture. Tik bede kata ka assurance ka hiyo na minister bede bakani ka benta Ka jingi keren kalong ka busngutunan ha ka jingi keren ka jungi mentan nakaliang chung i minister ilo ang ba insa take up yakni ka mata bani keren rengkat pada chief minister insa khot iki director bani penbet ya kanika chinge ka bing Kynduh nakaliang chungi kinong rem bara ka chu opor ka ai ka ba i ong yangi ba insa peddu akan urukom bala dalong ka bala ya kanika chinge ka bede berkaram ke sisi loan ka ba kinong rem chungi kishim kila ban perkhat dengan ka polisi ban liquidate no iki baro aka no ka por mereka dang syong aki bikin dang ya perkhat ban nakaliang cukup men kei ka daw try bo Kubi poi thang artangka mensua ka poi ka no ka dor nakaliang haki snem ke bala dap katung ka jing long ka jing man naki por ke bala dap ka dor Kubi kam de ka bar Hiar hadu kata lada ka Hiar ka poy ka dor pratangka hagi sikilo katar ki wan thiet na langkha ka jong kinong rep henry mentakas nem hi ke bala poy sipa palat ka ba ka dor jong Kubi ka poy satang artangka na langkha be ki thiet but kumba i minister hi kren tan ia thu yang ini nakaliang ka jong iri long aware ikran yo kita ba hapdeng jo kita ki ong kidon kita ke Middleman nam da suthu than ka kita ka baki ikran ya kata ka chingong go chungi baki don kita ke Middleman han rele si ka ka ba ikran mentan yong ba don ka Jingdon jo kita ke Middleman hapdeng du ka de ka ba pentron ya ka dor chung Kubi ha ka ba
kita ke middleman ki shim ya ka advantage nang taban supply sebar ka dor ka khambyang na ka mata chungki hindai na kinong rap ithit ka dor ka batan Dia tu pihak keren pada em baka menteri mentan balik si balik ban penduk na kita ki ba orang kita middleman kenang ba kan ni kan ka jingdu anang bari kinong rap ni di kita Tristan Awak nak kalian gajung ni panggil keren mentan ni lah ya stress kita ka poin yang ba dolong ka bala fine ka wes admin kumno ban wanra ya ka direct contact hapdeng chung kinong rap bat kini kinong thiet ki ba da kinong rap kila di kinla ban yang la kicat ban di kini ki sure kubi ki chungki ki jur kubi ki chungki la ni ba di kui ki marrap khanang kanam ya leng ba kita ke middleman kembang isya keren kita ki middleman kita ki usimat ne kita ban ban ka kun ne ngamla than ban ong ya ta ki de ki ai tang balong yo snow ya ta naka shinto chung min sab brom chung ni te kila ban de ki usimat kila ban de ki seng ne kila ban de ki ngamnang ban ong ya ta na marwa kadi nakalian gajong i snow ki dan kum kita te kala syukut no kum tai Barok ki breu ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang MIT University Meghalaya man kasni kalong ke jing stang bathuma ki jing kai bapura kat kom kajok ka bamta ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jing kai kum ka fashion design filmmaking communication design music BBA MBA sports management nursing BTech computer science BSW MSW bat QA ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jingjop ki urlong bat ki kalalong ka shisha MIT University Meghalaya ka jingya lenti ka bastang shakalawai bachok